khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kumba ju long shisien shisnem, ka Hima Khyrim ka ju pynlong ïa ka shad ainguh lane ka shad Pomblang ba ki ju ong, lane ka shad Nongkrem. Bad mynta u snem ruh kane kajuh ka jingleh niam bad ka shad ka kmen kan long ha ka 1 tarik kaba dei ka Pomblang Ïewduh bad ka 2 tarik ka dei ka Pomblang Lyngkha. Te hashwa jong kane, hashwa jong kine ki sngi kiban leit sha kane ka jingleh niam, na ka liang jong ki raid kiba hap hapoh ka Hima Khyrim ki pynlong ki jingleh niam kiba har rukom, kiba ha la ki jong ki jong ki jingpynïaid katkum ka riti ka dustur. Bad kawei na kita kaba la lah ban leh ïa kata, ngi sakhi lang mynta ka sngi ka 31 tarik u Risaw 2023, hangne ha shnong Mawlieh, kaba dei ka Raid Mawlieh, kaba don ruh 11 tylli ki tnat raid kiba la wan lang ha kane kajuh ka jaka na ka bynta ban pyndep ïa ka niam ka rukom, khamtam eh ban aiti ïa kine ki 12 tylli ki blang lyngba ka Raid Mawlieh na ka bynta ban phah pat shatei shapoh Hima Khyrim ban leit sha ka ïing sad ïing sunon ban pyndep ïa ka niam ka rukom na bynta kane ka jingpomblang kaban sa long ha ka 1 tarik bad 2 tarik Naiwieng 2023. Te mynta ngi don ha kane ka jaka kaba ki pyndep ïa kane ka niam ka rukom. Kumba phi ïohi ki don hangne ki paidbah ki dang sakhi ïa ka jingaiti ïa ki blang na la ki jong ki jong ki tnat raid sha u lyngdoh lane u basan jong ka Raid Mawlieh. Namar nangne pat kin rah lang ïa kine ki blang shatei shapoh Hima Khyrim kaba don hangtei ha Smit na bynta ka jingleh niam jong ka Pomblang Syiem kaba ngi ju ïa tip lang baroh da ki khun ki hajar jong ka Hima Khyrim. Te mynta ngin ïoh ban sakhi ïa kane ka jingpyndep jong ki ïa kane ka niam ka rukom, bad hashwa jong kata ngin sakhi shuwa ïa kane ka jingïalang kaba lyngkot hangne na ka bynta ban ïoh ka jingkren na ki sordar jong ki tnat raid, kumjuh ruh na ki nongïalam shnong, bad khamtam eh ban ïoh ïa ka kyrkhu kyrdoh na u lyngdoh lane u basan jong ka Raid Mawlieh hashwa ban shimti ïa kine ki blang. Te mynta ngin sakhi shuwa ïa kane ka jingïalang kaba lyngkot, bad hadien kata pat ngin sa ïohi ïa kane ka jingaiti ïa ki blang. Jong ka shnong Mawlieh. Ngim don ei ei, hynrei kaba ngi don ka long ban pdiang burom ïa phi kiba ïa wan sha kane ka program ha kane ka step jong kane ka sngi, kaba i basan la pynbeit ba kane ka sngi kan dei ka sngi kaba na ka liang i basan kan don kane ka program ban shimti bad aiti blang na ka bynta ka shad jong u Paiem jong ngi te Smith mo. Te to na ka liang jong nga u Sordar ryngkat bad ki nongshong shnong na Mawlieh ngi pdiang burom ïa phi naduh ki nongkitkam jong ki 11 tylli ki shnat raij kiba don hapoh jong ka Raij Mawlieh. Nangta ka jingpynpoi jong phi ki blang ha kane ka step, ngi pdiang da kaba sngewnguh bad ngeit skhem ba ka jingdon jong phi ka la long ka jingshngaiñ na ka bynta kane ka program jong kane ka Raij Mawlieh ha kane ka step. Jong nga, kiba phi ïa tip ha, don ruh kiba phim pat tip bad phim pat ithuh. Iba nyngkong eh na ki myntri na ka kur jong ngi dei Myntri Rujun Singh Hongsngi, iba dei i kpa trai jong i Kong Dalbi, iba la dep khlad noh mynta dang shi snem tam ei ei. Bad iba bud nangta pat hadien ba i la khlad ma i, i wan sa i madeng jong ngi Bah Barlington Hongsngi, ine ruh i la khlad noh. Hadien nangta wan sa i makhynnah jong ngi ba phi ïa tip ha, iba la hikai skul ruh mynshuwa, ngi ïa tip kum Bah Busu Singh. Ine ruh i la wan shimti ine ka kam, bad mynta ym pat slem hi ba i ruh i la khlad noh. Te na pdeng ki kñi lai ngut ki la khlad, bad dang don sa iwei iba khadduh iba dang im. Hynrei ine iba khadduh pat i ong ha ka por ba ngi ïa long jingïalang kum ka kur, i ong nai pun bun kam shuh ban ïa jied myntri. Namar ka rta jong nga ruh ka la ïaid, ka rta jong nga ka dang kiew, ka dang, ka bor met ka dang hiar. Namar kata ha kane ka kynti mynta ngin ïa jied noh da u pyrsa uba kham rangbah na pdeng ki para baroh, bad ki la ïa jied ïa ka kyrteng jong nga. Te nga kynmaw ha u snem ba la dep nga don lang hangne ha kaba ngi ïa pdiang ïa ki blang kaba ngin phah shatei shapoh ka hima, shapoh ka ïing sat. Ha kato ka por nga don tang kum uta u myntri uba la jied na ka kur Nongrum. Hynrei ym pat shym la pynskhem, na Hongsngi, na ka jait na ka kur Hongsngi. Hynrei ha kato ka por ngam pat shym la long uta u myntri ba puk paka. Namar na ka liang jong ka hima kim pat shym la pynskhem ïa ka kyrteng jong nga, wat la da ka liang ka kur ki la dep ai jingtip la kham slem. Hynrei dei na ka daw jong ka jingdon jong kato ka jingpang kaba ngi tip paidbah baroh, ka jingpang COVID-19, ba ka la pynslem ïa nga tad haduh ka 11 tarik jong une u snem, jong u bnai ba ar jong kane ka snem, ha kaba la pynskhem ïa ka kyrteng jong nga kum myntri jong ka jait Hongsngi. Phi kynmaw bha dei hangne hi ha kane ka juh ka jaka, ha kaba i Lyngdoh lem bad kiwei kiwei pat ki para rangbah, ki sordar na kiwei kiwei ki shnat raij, ki la don ban sakhi ïa kane ka sngi. Bad ha ka 30 tarik jong u bnai June jong kane ka snem hi, ka dorbar hima jong u Syiem ka la khot bad ka la pyntip sha ngi ki kur Hongsngi ba ngin ïa don hangtei Smit khnang ban ïoh ka jingpynithuh ïa kiwei kiwei pat ki shnat raij kiba don hapoh ka hima ïa ka kyrteng bad ïa ka rynïeng ka rynïot jong nga ban shimti kum u myntri jong ka jait Hongsngi naduh katei ka tarik. Bad mynta nga sngewkmen ba nga don hapdeng jong phi hangne ban ïeng ban ai katto katne ki jingkren kum u myntri uba pura ban mih bteng, ban dang bteng ïa kane ka kam ïa kaba la hiar pateng naduh ki por kiba mynshuwa, khlem da pynkut noh ïa ka jinglong bteng ban long ki myntri hapoh ka hima jong u Syiem. Bad kane ka dei ka sien kaba lai kumba la report da i Sherman, ba ngi ïoh ïa kane ka jingpyndonburom kumno ban shimti ïa ki blang nangne shuwa ba ngin rah ïa ki shatei sha ka ïing sat ïing shnong ka jong u Syiem. Nga dang dei kane ka sien kaba ar ba nga lah ban ïa ryngkat bad phi ha kane ka por, ha kum kane ka sngi bad ha kum kane ka kam kaba ngi dei ban leh. Hooid, nga la heh, nga la san hangne ha Langkyrdem, nga la man khynnah, nga la samla. Kum ong Kumba 60% ei ei ka rta jong nga ka don ha shnong. Lait noh hadien ba nga la mih na shnong ban leit treikam sha city Shillong, ba ka la don ka jingïajngai khyndiat hapdeng jong nga bad ka shnong. Hynrei ngam ju klet ïa la ka jong ka shnong ba nga ju poi sha shnong haba don ka ïap ka im bad kiwei kiwei ki kam jong ka shnong. Hynrei tang ka bet namar ngi shynrang te hap hi ban bud kat shaba don ka shynkrung. Namar kata nga ruh nga long kumta. Nga sngewkmen ban ïohi ba ha kane ka sien kaba mynta, hooid mynshem snem nga la wan. Hynrei kaba mynsnem ka la kham janai mynta. Haba nga peit ïa ka jingpynbit pynbiang, ïa ka rukom arrange ïa kiei kiei baroh kiba wan na phi ki shnat raij ban wanrah ïa une u blang ban long ka jingai sha katei ka kñia lehniam kñia jong u Syiem jong ka Hima Khyrim, kaba ngi tip ïa ka kum ka Pomblang. Mynshem snem nga kynmaw ba shen hadien jong nga ngi ïateh ïa ki blang hangto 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 kat shaba ngi ïoh jaka ban teh. Bad kam pat da long kaba ong phareng, kam pat da long discipline, itynnad ryntih. Hynrei mynta nga i ba kaei kaei baroh ka la nang janai, ka la nang itynnad, bad ka la long ruh ka nuksa ïa kiwei pat kiba kwah ban leh kumne kumba leh ma ngi. Te namar kata kane ka dei ka sien kaba lai, bad ka long ka sien ruh kaba la kham janai ban ïa ki snem kiba la dep. Kmen kaba khraw ïa ki sirdar bad ki riew rangbah jong ki raij 12 blang kiba shim khia, kiba don ka jingkitkhlieh ban wanrah ïa la ki blang ki bhet bad ki tyllai jong ki ban aiti ha ki Basan Mawlieh ba kin leit rah ban pyndep ïa ka niam ka rukom hangtei hapoh hima ha Smit, ha ïing ha sah. Te lyngba ka jingkitkhia jong phi nga kyrmen skhem ba kumba ong ka ktien, im ka niam im ka jaitbynriew. Nga kyrmen skhem ba ka niam kumba la seng u ñi u kong ki longshuwa manshuwa jong ngi kan ïaineh ïaisah bad kan nang phuh nang phieng katba nang ïai ki sngi ki por. Te ryngkat ka kyrkhu ka kyrdoh ba kine ki jingai jong phi ki blang ki bhet ban pyndep ïa ka niam ka rukom, nga ngeit ba lyngba kine na ka liang u syiem, na ka liang ki bakhraw, na ka liang ka hima, kin ai ka kyrkhu ka kyrdoh, ka duwai ka pirap ïa phi kum ki khun ki hajar ha la ki shnat raij shnat raij ba phin nang bit nang biang ha ki liang baroh ba phi kaba ïaisah haduh kat kine ki sngi. Ha ka por ba ki wan shane, mut ki wan kum ki syiem jong ka hima Shillong. Dei hadien da ha ka por phareng ba la phiah noh pat ïa ka Mylliem bad ka Hima Khyrim. Te na ka liang jong nga ngam don ei ei, tang ka jingsngewkmen kaba khraw, tang ka jingkitbok lang ïa baroh ba U Blei Trai Kynrad un ai ïa ngi ka met ka phad kaba koit kaba khiah bad ba ngin don lang kata ka mynsiem ka jingsngew kitkhia, ka jingsngew ïeit ïa la ka jong ka niam. Kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ban pynneh pynsah ïa la ka hok, ka riti, ka dustur hapoh jong ka hima. Namar ngi don bok shi ka dei eh na ka liang jong ngi mynta ki shnat raij ba ngi ïa ïoh ïa i lyngdoh jong ka Basan Mawlieh iba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ban lung ban lang bad pynïaid beit pynryntih ïa rukom jingleh jong ki barim kiba mynshuwa. Ba ha ngi haduh mynta ngi lah ban pynlong kum kane ka sngi kaba shit kaba shai ban long ka sakhi jong ka mariang kaba U Blei u la ai ha ngi ka hok ka bynta. Namar ki nongkren ki la ïakren bun kiei kiei baroh kiba ngam lah ban shim shuh ban shim bynta da kiwei pat. Hynrei kaba na ka liang jong ngi nga kwah ban pynpaw na ka liang ka Raid Nongkhlieh ba dei kawei kaba mynshuwa eh ruh kaba ka liang ka long syiem man syiem ka la ïaid lyngba bad ka la shong la sah ruh katto katne por hapoh jong ka Raid Nongkhlieh. Bad na Raid Nongkhlieh pat hadien pat namar hangthie ban ai bam ai dih ka dei ka jaka kaba riat kaba ram. Nangta ruh ka ïew ka hat ruh kaba jngai. Ha kito ki por ka ïew ka hat ruh kaba ka long syiem man syiem, ka jingbam thiang jingbam bang ki ïoh napoh khap border. Namar kata ha ka jingïapeit ki longshuwa manshuwa ha ka nguh Blei kaba kham bit kham biang hapoh shnong Langkyrdem. Bad nangta ter ter haduh mynta ba ngi ju ïanguh ngi ju ïadem lyngba ka jingïalam jong Lyngdoh jong ka Raid Mawlieh. Shuwa pynlong ha ka lehniam ka nguh ka dem kaba shisien shisnem ba ngin ïoh ka jingkyrkhu kyrdoh. Namar ka jingleh jong ngi ïa kane ka niam ka rukom kam dei kaba ka jingleh ka bynta kaba ki dei tang ka jong ki rangbah. Hynrei ka dei ka bynta na ka bynta ka nguh ka dem na ka bynta ka jingbit jingbiang ki khun ki hajar hapoh jong ka hima baroh kawei. Ka jingbit ka jingbiang kin bit ka ïew ka jingkoit ka jingkhiah, kin ïoh ka jingkoit ka jingkhiah, kin ïa bit ïa biang ha ka khaii ka pateng ha ka ïew ka hat, kin ïa bit ïa biang ha ka rep ha ka riang, kin ïa bit ïa biang ban kiew ha ka jingnang ha ka jingstad ha ka jingpule, ban bit ïa biang ban ïaid ryntih ka synshar ka khadar ha ki shnat raid ha ki shnong ha ki thaw, ban ïa bit ïa biang ban don kata ka jingtip briew tip Blei, ban ïa lait ïa ka jingeh, ban ïa beh ïa ka rongphong jong kane ka pyrthei. Namar ka sakhi ka dei kawei na ka bynta jong ka Hima Khyrim kaba haba ngi ïa kaba kan long ka sakhi kaba ngin ïeit ïa la ka jong. Te ka mut lashai lashisngi ngin ïa beh ïa ka rongphong bad lashai ïa ngi la tap lut kin kylla madan kumba long shadithor. Tang kine ki kyntien, khublei shi hajar nguh, to U Blei un nang kyrkhu. Ai kumba Khmat da ki jingdon jong phi nangtei na poh Suansuri phi lah ban ïohi da la ka jong ka khmat, phi ïohsngew da la ka jong ka shkor na ka bynta jong ngi ka Raid Ri Hynriew Kur, kaba don la ka jong ka nongrim, kaba don la ka jong ka hok ka bynta ïa kaban seng, ïa kaban buh da u longñi u longkong jong ngi naduh myndai haduh mynta ngi dang shim ïa kaban pynneh pynsah ïa ka riti ki dustur. Kane ka jingshim jong ngi ka long kam don jingmut jingthmu ïa kaban leh tamasa lane ban ïaid ban pynpaw sha ka pyrthei ba ngi long kita kiba la kloi ïa kaban leh ïa ka kam. Hynrei na ka liang jong ki rangbah ngi shim khia haduh katta katta na ka bynta kane ka kam ïa kaban pynurlong ïa kane ka raid kaba la seng da u longshuwa manshuwa ha ka jingïadei bad ngi kum ka Raid Ri Hynriew Kur. Namar kata haba ngi shimti ïa kane ka kam ngi da sngew kit khlieh bad sngew kit ram ïa kaban wanrah ïa kata ka jingsynshar khadar bad ha ka jingïoh jingkot, ha ka jingbha jingmiat, ha ka jingroi jingpar, ha ki liang baroh, haba ngi wanrah ïa U Blang U Tyllai ba un ïasaid ïathew lem ha khmat jong U Blei Trai Kynrad ba un ai ïa ka jingbha ka jingmiat, ïa ki jingdonkam jong ki jaitbynriew hapoh jong ka Raid Ri Hynriew Kur baroh. Bad khamtam na ka bynta ka imlang sahlang ha ka synshar khadar ba kan ïaid beit ïaid ryntih na kawei ka por bad sha kawei pat ka por. Da kaba burom bad da ka jingnguh ngi ai hangne ha khmat jong phi kiba san jong ka Raid Mawlieh, khamtam ha i Lyngdoh jong ka Raid Mawlieh hi baroh kawei ha ka jingïadei na ka bynta ka jingpynbit pynbiang jong phi kaba kat kane. Haba ngi phai ki snem kiba la dep kumba la kren kam pat da itynnad, hynrei mynta ka long ka kham wandur shuh shuh ha ka jingïadei na ka bynta kane ka kam. Tang ine i ktien ba khyndiat, khublei, khublei shi hajar nguh. Nga rah ha phi tang ita i khubor ba lyngkot. Te nga ngeit ba ine i Lyngdoh jong ngi pynpdiang ïa kano kano kaba na ka liang jong ngi kum ka raid ngi shait leh ngi shait ai man la u snem. Te namar kata ka shim na ktien. Ka jingïaid lynti jong nga hapoh Raid Mawsket. Namar baroh shi katto kum lashai ka sngi sdang ngi leit hangtei ha Smit ban leit aiti ïa uta u blang lane u bhet bad kiwei kiwei hangtei hapoh hima, hapoh office jong ka hima. Te hynrei mynta ngi ïoh da ka jingthoh ba kan don ka jingpdiang ïa kita ki jingai hangne ha ka shnong Mawlieh. Te namar kata ba ngi wan hangne ka dei ka sien ba nyngkong. Kum ïaid sha ïew shatei ngam ithuh ban ïaid, ïaid katba lait ka lynti. Te la poi hangtei nga kylli na ki paralok, ki nongshong shnong nga kylli, ki ïathuh ba don hangne. Te namar kata nga poi hangne. Dei na kata ka daw nga dang shu poi hi mynta. Namar katkum ka shithi nga ïoh ba 1 tarik, 1 baje ngin pynlong ïa kane ka function mynta ka sngi. Te nga khot ba ïa i. Ïa nga hi shimet ba ngan ïohi, ba ngan sakhi ïa kane ka jingleh ka jong phi. Bad nga da sngewkmen eh haba nga poi hangne, haba ngan ïohi ïa kane ka jingpdiang burom, ka jingpdiang ïa u blang tylla ïa u bhet. Bad nga sngewkmen ruh haba nga ïohi ha kane ka por ïa ki bun ki hep ki barit. Bad nga ngeit skhem ba jingthoh khnang ba ngi kiba don ha kane ka Bri u Hynñiewtrep ngin ïoh ban tip. Teng teng ngi shu ïohi ïa kine ki rukom leh niam kiba kham long ha khmat khmat, kham ïoh, hynrei kumne kine pat ngim da kham sakhi, kumno shu ong noh. Te nga shu pashat itai jingmut lada dei ba ngi lah ban don ha ki jingthoh khnang ba ma ngi kiba don ha kane ka ri ngin ïoh ka jingtip kaba kham bniah nangta ïa kine ki hep ki barit. Lashai hadien habud kine ki longdien ki jong ngi kin ym klet ïa kane ka rukom ka jong ngi Khasi. Bad nga ngeit skhem ba kine ki jingleh niam, ki jingleh rukom ki jong ngi kin ym dkut tang kumne hangne. Te nga ai khublei ïa kane ka Raid Mawlieh lyngba i Lyngdoh iba la pynlong ïa kane ka jingpdiang ha kane ka por. Bad nga ngeit skhem ba kine ki jingleh niam ki jong ngi kin ym dkut, kin nang ïai sah, kin nang ïai bteng na ka por sha ka por. Hooid, ngi i lyngba ka jing, ha kine ki por ki jingshah tyllep ha kiwei pat mo na shiliang um ïa ki rukom im, rukom leh ki jong ngi. Te nga ngeit skhem ba kine, lyngba kine ki jingpyrshang ki jong ngi, ki jingleh ki jong ngi, kan ai mynsiem ba kan pyni ïa ngi ba ngin nang lah ban pynneh ïa ki riti ki dustur, ki rukom ki jong ngi. Te khublei shibun tang kine ki kyntien ba khyndiat. Ka dei ka sien kaba nyngkong na ka bynta jong nga ban don ha kane ka jaka hangne hapoh shnong Mawlieh ban sakhi lang ïa kane ka jingai jong phi ïa u blang bad u bhet sha ka Hima Khyrim lyngba ki basan jong ka Raid Mawlieh. Ka long kaei kaei shisha kaba nga da ïaroh ïa u Lyngdoh. Nga ong Lyngdoh, phi la leh shisha ïa kiei kiba pynsah ïa ka nam, kiba pynsah ïa ka pateng ka lashai la shisngi. Ym shuh tang ban shu ïohsngew, hynrei la ïohi da la ki jong ki khmat. Namar ngi don lang hangtai hapoh hima, man ba don ka dorbar, man ba don ka jingkynduh lang hangtai, ngi shait ïa mir jingmut, ngi shait ïa pyni ïa kaei kaei kaba bha na kiba bha tam baroh. Na kata ka daw phin sngew sarong ïa la ka jong ka raid ka jong phi ba phi ïoh ïa ki nongpeit nongkhmih hapoh kane ka Raid Mawlieh ryngkat ki nongkit ki nongbah jong ki 11 tylli ki chnat kiba ïa kit ïa bah ban pyntyllun ïa ki kam hapoh ka Raid Mawlieh sha ka Hima Khyrim. Phi ïoh ïa u Lyngdoh bad ki nongïalam ryngkat ka jingbtin bad ka jingïarap lynti jong ka jingïalap jingïarap lang jong Myntri Khongsngi, wat la da kiwei ki myntri na kiwei ki kur Khongwir, Khongsti, Nongrum, kim pat lah ban ïa don lang ha kane ka por kaba mynta ruh, hynrei phi la lah ban leh ïa kat kane ka kam. Khublei sha Jyrngoo Lyngdoh Myntri, ai ba kine ki kam jong phi kin nang btin na ka por sha ka por bad ba ka pyrthei kan ïohi ha kane ka por. Khamtam lyngba kine ki paralok jong ngi, lyngba kine ki social media, ki press bad ki electronic media kiba don lang hangne mynta ban pynphriang ïa kane sha ka pyrthei baroh. Ngan ym kren shibun ïa kane hynrei ban shu ai ïa phi ïa kata ka jingkyrkhu kyrdoh lang, ïa kata ka bit ka biang lang, ïa kata ka jingsngew sarong lang ban dang ban ïadon lang ha kane ka por kaba mynta. Ba ka Raid Mawlieh nga ong sa shisien biang ka dang lah, kaba dang lah shisha ban pyni ban pynshynna sha ka pyrthei baroh kawei, ym tang hapoh Hima Khyrim hynrei sha ki khun jong ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei ïa kum kine ki jingleh ki jingkam jong phi. Shisha ka pyrthei kan sakhi lyngba kine ki lad pathai khubor ba kine ki paralok jong ngi ki don ban ai pat la shibit bad la shai. Khnang ban beit to keep the record straight, nga wan hangne ym dei kum uwei na ki officer jong ka District Council. Nga wan hangne kum u myntri jong ka Hima Khyrim bad kum u paralok hi ba ïatrei lang bad u Lyngdoh jong ka Raid Mawlieh bad u myntri khongsi. Officially na pud Council u don Bah Sharailang Lamare ba dei u Under Secretary ba peit ïa ki elaka hangtai. Ma u ban ai pat ka report shapoh District Council katkum ka jingthah jong ki bahalor. Na ka liang jong nga hi nga wan kumba barabor hi, ym tang hangne, kat ha ka jaka kaba u Lyngdoh hi u khot ïa nga ban don ha kino kino ki kam jong ka Raid Mawlieh. Kat kaba nga la ei nga leit. La ha kano kano ka kam ka jingjied rangbah shnong, ka jingjied sordar shnat raid, lane kino kino ki jingïapynbeit hangne hangtai, kat kaba nga la ei nga ong to Lyngdoh ngan wan beit ïa kaei kaba phi donkam ba ngan ïadon lang hangto. Te na kata ka daw hangne ruh phin ym sngewphylla ïa kata ka bynta, nga dei hi u doh u snam, u trai u muluk jong ka Hima Khyrim, ha kaba nga mihkhmat nangtai kumba long i Bah Khongsti, nangtai napoh Raid Lawai. Napoh Raid Lawai nga don hangtai. Hynrei nga dei pat u briew jong ka hima uban ïadon bynta lang ha kano kano ka bynta kaban ïapyni, kaban ïakit ïabah lem na ka bynta ka khia ka shon, lane kaban ïakmen lang ruh ha kano kano ka bynta, ki program ki bynta ba ka Hima Khyrim ki leh ha kano kano ka bynta jong ki shnat raid lane ki raid basan ki raid bakhraw ba ki leh, lada ngi donkam ban don, ïadon lang hangtai. Te shuh shuh kumba u Bah Lang Lamare, uwei na ki officer District Council, u ong ba ngi mynne shuwa ba ngin long ïa kane, u da ong ba plie nga. Da ba ma da don wi ni ki ba da ka don shisha ban ngin buh na ka jingthoh. Ka dei ïa kata. Ka dei ïa kata. Hynrei nga ha i bor ba jong lehse nga wan mynta hangne hapoh Raid Mawlieh. U Lyngdoh barim, shuwa ba u Lyngdoh family un shim ïa kane ka kam, na u kñi jong u, Lyngdoh Scott Lyngdoh, ba baroh phi tip bha. U dei uwei na ki Lyngdoh uba u dei ma u uba ai mynsiem ïa nga ha baroh ki kam kum myntri. Mar kito ki por nga dang khynnah nga dang shim ïa kam ka pang hangtei, i Lyngdoh Scott Lyngdoh bang kwah ha dor U Blei. Leit suk khublei shibun na ka kyrdoh phi ïa kane ka raid jong phi, ka pynphuh phi haduh katne. I dei ma i iba ai mynsiem ïa nga, iba kren, iba khana ïa nga. Bad dei ma i hi ruh i bym ju shah ïano ïano ruh ha ka por pynblang ban pynspong. Dei i Lyngdoh Scott iba pynspong. Lada pynspong na kiwei pat ïong em, kato kam dei myntri. Ngan pynspong ma nga ïa phi. Bad dei ma i hi ruh iba ong myntri, thoh noh se ïa ka constitution jong ka Hima Khyrim. Lada ym leh ma phi, ym don ba leh. Bad ngi la lah shisha ban leh kumta. Ïa ka bill jong ka Hima Khyrim la plie shapoh ka ïing dorbar jong ka District Council ha u 2018. Ngi la phah sha u Lat jong ka jylla, u Governor, hynrei to la pynphai noh biang. Bad mynta ngi la recall biang ïa kato ka bill shapoh ka hima. Bad mynta ngi dang pynjanai biang ïa ka, ngi dang modify biang ïa ka. Bad shen ngin sa phah biang noh shapoh District Council ban leh ïa kane. Dei uwei na ki bakhraw jong ka Hima Khyrim ba la leit na bang kwah ha dor U Blei, i dei i Lyngdoh Scott. Naduh kato ka por. Bad shuh shuh nga nud ban ong mynta hangne, haba ka jingïaid lynti jong nga kum u myntri ha ki bun ki jaka, ha baroh hynriew raid hynriew lyngdoh nga la ïoh noh bynta baroh khoit. La ka dei shane sha Ri War jong phi, la ka dei shane sha Ri Phlang la jong, la ka dei shane sha Ri Bhoi. Ngi ïohi dei shisha noh ban thoh ïa ka kot, khnang ba ki longdien mandien kin ïoh ban leh noh ïa kane. Nga la sdang ïathuh ïa phi. Imat mynta nga wan ban ïuh kjat hangne hapoh Mawlieh. da ka jingkyrkhu kyrdoh jong u Lyngdoh Scott ba shait ai mynsiem ïa nga barabor kum u kpa kum u kñi ïa nga. Mynba u dang im u dang sah hangtei hapoh Hima Khyrim, lehse nga ïoh noh ban pyndep shen ïa ka kot kaba nga la sdang ban thoh, ka Hima Khyrim na ka mynnor sha ka mynta. Kane ka kot kaba nga la sdang bad nga tharai shen ngin sa lah ban leh noh ïa kane ka kam da ka jingïarap lang jong u Lyngdoh Mawlieh, ka jingïarap jong ki babun ki para myntri hangtei, ki lyngdoh hangtei, bad khamtam eh na ka liang ka jong u Syiem Rangbah ïa kaba nga la sdang ïa kane ka kam bad shen ngin sa lah noh ban pyndep ïa ka khnang ba ki longdien ki jong ngi kin tip ïa ka mynnor ka jong ka Hima Khyrim na ka mynnor shaduh ka mynta. Te kane ka dei kaba ngi kum ki nongsynshar, kum ki nongpeit nongkhmih napoh ka hima sha ki raid baphet, ngi don hi ban peit, ngim ju shong kli kti, ngi peit hi ban ïa pyntylun ïa ki kam la ki long ha kino kino ki bynta. Te sa shisien ban ym bat ïa ka por, ha kine ki por mynta khublei shihajar nguh Lyngdoh, ai buh hi ruh ban ong ba ngi don na ka niam aïu. Ngi leit hangtei long ban pyntylun beit ïa ki kam jong ka hima. La ha ka synshar khadar, ha ka niam ka rukom, ngi kwah beit ba ka niam ka rukom, ka lehniam kaba shisien shisnem jong ka Hima Khyrim lyngba ka shad bad ka lehniam jong Hima Khyrim lane ka Pomblang kaba ngi shisnem ba kan long kaba bit na ka bynta ka bit ka biang jong ki khun ki hajar jong ka Hima Khyrim kyrpang bad ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ine i bynta kaba kata ka jinglong ba kyrpang jong ngi hapoh ka Hima Khyrim ba ka pyrthei baroh kawei kam ïoh. Hapoh Ri Khasi Jaiñtia kim ïoh da kaba burom, da ka kim don shuh, ym don shuh ba lah ban leh ïa kine, kim tip shuh, ym don shuh ki kñi ki kong kiba dang lah ban leh. Wat ha ki kur ki jait jong ngi ruh, ha ka kur Sawtun jong nga, ngim lah shuh ban leh ïa kine baroh khoit. Ngi snoh lang ha ka hima, ka Hima Khyrim lyngba u Syiem bad ka Syiem Sah ki dang pynneh pynsah lyngba ki sohblei sohsla kaba ki ai ïa ka nguh ka dem kaba shisien shisnem ïa ngi lang kumjuh. Na kata ka daw ngi bit ngi biang, ngi long kumne, ngi long kumne, dei namar ba ngi bit ngi biang ha ka niam ka rukom. Te kane ka Lyngdoh, ko phi ki khun ki hajar jong kane ka raid Mawlieh shane khot, kaba phi wanrah mynta ka sngi phi pynshna sha ka pyrthei ïa une u blam u tyllai ryngkat bad u bhet ba phi ai. Phi nang ïoh nangne shakhmat ba keiñ, nga ai lang kata ka jingkitbok kitwiang ïa phi ba phin ïoh ka koit ka khiah, ka nang ka shait ban ïoh ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Map ïa ka lait ka lehniam tai kum ki briew kiba bit biang suda, hynrei ngin nang ïai bteng na ka por sha ka por khnang ba ngin lah ban pyntylun ïa ka na kaba bha sha kaba kham bha. Ka kyrkhu kyrdoh ïa phi naduh ba sdang, shuwa ban kiew ka jaiñlieh ka jaiñsala ryngkat ka spong ka khor ka jong phi, ba ngin ïa don ryngkat ryngkat ha ka synshar khadar ryngkat ka niam ka hok kaba la don naduh ki shnong ki raid ki shnong raid lem ha kane ka raid kum ki basan ka Raid Mawlieh, ba ngin ai ka synshar khadar ryngkat ka sneng ka pyni ryngkat ka kyntu kynpham ïa ki ba kin wan phai sha jong ka hok lyngba kitei ki bynta kiba la buh nyngkong. Nga ai khublei kyrpang ïa phi u Sordar jong ka shnong Nongkyrdem, uba peit uba khmih ïa kine ki jylli kiba don hapoh kane ka shnong. Da kaba phi la pyllait da ka por kaba kordor ka jong phi, Sordar, ïa kiba nga ïa don bynta bad nga u basan ki myntri da kiwei ki por ha kiwei ki por. Dei ha ka por ka jong phi u Sordar uba mynta, uba ïohi shisha ba ka jingkit ka jong phi ban kit ban tynrong ïa la ka jong ka action lem bad ka synshar khadar, da kaba ïa don lang bad burom hi ruh ïa ka thymmei ka hok jong ki basan ka Raid Mawlieh. Khublei ïa phi ki Sordar Shnat Raid lem bad ki rangbah shnong ba phi wan sha ka hok ka bynta ka jong phi ban wan ban aiti bad wanrah ïa u blang u tyllai jong phi ryngkat u bhet ïa kiba phi la ïoh ïa ka shithi ka purana lem bad u kyrwoh na nga u Lyngdoh ïa ka la bthah da ka sad ka syndon, ka syiem sad lem u syiem rangbah lem bad ka dorbar lem bad ki dholia ki nongpynbit pynbiang ïa u kyrwoh ba poi sha ki raid ki jong phi lyngba u Sordar jong ki raid. Te kumta da kaba burom ïa phi ruh ki shnong Laitkynsew kaba ïa ka la khot lem nga ban ïa don mynta da ka por jong phi ki ïa tyngkhuh u rangbah shnong Pumlu Morew u la shu don. ha ki por ka por ka jingpynkhreh nyngkong duh ïa u jingaiti bad shimti ïa u Blang Tyllai ryngkat u Bhet uba la long ha u snem 2019, 2020. Hangtei hapoh shnong Pumlum Warew. Da kaba burom ïa phi ha kata ki por, ka dei ka por kaba khim bha ban ïa mih ban ïa rung ban pyndep hi ruh ïa ka niam ka rukom ka jong ki hima. Hynrei nga ïohi da ka jingshynrang mynsiem jong phi ki rangbah shnong lem bad ki sordar ba phi kloi ban mih shakhmat wat ban aiti ïa lade ha kata ka por jong ka thma jong ka jingpang pyrthei. Te da kaba burom nga kynmaw ïa ka jingkitkhia jong phi u rangbah shnong Pumlum Warew uba phi ong ïa ka shnong da long khyndai ba long kano kano ruh ïa ki bynta kiba ïadei hi ha kane ka niam ka rukom to ngin ïa beit beit. Te shu kynmaw ïa ki por kiba la leit ha ka por ka jingïakhim nga ai u nongsam bynta u nongbuh bynta uba la ai ïa ka met ka phad kaba nga shait nga khlaiñ kaba lah ban pynïaid pyntyllun ïa ka kam. Dei da ka jingai bor jong phi ko Kynrad ko Blei ba nga lah kein ban ïaid ban pyrkhat ïa kiei kiei ka mynnor kaba la leit noh. Ïohi nga ba ki dak ki shin kiba paw ka syrwat kaba ngi ïohi i kumba kata ka synshar khadar jong ki shnong ki raid ki hima ki kur ki jait kiba long hok long trai ha kane ka ri ba ïeit ka jong ngi. I kum ban shu jah noh, i kum ban duh noh. Ka synshar ri them ri thor, ka synshar na ri sepngi na ri mihngi, ka synshar jong ki kharlieh kharïong nga ïohi pynban kumba wan lyngkien da ka lieng kynda kaba shu wan ban pynbieit da ki rong ki rup kiba dem kiba par ha ki maw, ha ki ïing ki paki, ki ïing dulan, ki lynti ki syngkien. Ki ngi khlem don kano kano ka soskular ka jingïateh na ka bynta ka hok long trai man trai halor ka khyndew shyiap jong phi ki kur, jong phi ki shnong ki thaw, jong phi ki raid ki muluk ryngkat jong phi ka bor ka hima. Haba ïohi kine kiei kiei baroh kumno ngin ïaleh. Nga pyrkhat dei tang ka nguh ka dem kaba ngin pan bor na U Blei Trai Kynrad. Ïa uta u la ong shibun te ngan khot, khyndiat te ngan jied. Ngi sngewthuh ba ngi dei ka jaitbynriew kaba kyrpang, hynrei ngi dang rit palat ban ïa compare ban ïanujor bad kiwei kiwei ki jaitbynriew kiba la rung tuh na ka rung kamon na ka rung kariang ha ka khyndew ka shyiap jong ngi ban wan buhai shnong ha kane ka ri jong ngi. Namar ba ïohi kiba ka jingkyrpang ka jong nga jong phi ngim shim shuh, ngim don shuh, ngim bat shuh, ngim ksoh shuh. Kumta ki ïaleh pynban da kiwei kiwei ki lad ban kam noh ïalade ba ki dei ki nongshong shnong ha kane ka ri jong ngi. Te to ïa kata na ka bor synshar ki shnong ki raid, ka bor ki hima lem bad ka bor jong ka District Council. Ngin ïa thied ngin ïa thai bha halor kane ka kam na ka bynta ka jingbit jingbiang jong phi. Te kane ka program jingshimti bad aiti ïa u Blang Tyllai ryngkat u Bhet ka dei ka kam kaba kyrpang tam ban pynpaw sha ka pyrthei. Ba ngi ong ka hima ka dei ka hima kaba la ïoh hok da ka hok ka hukum Blei. Kumba ong da ka ktien, shibun ki hima ka sad ka sunon tang kawei. Shibun ka balang uwei U Blei. Te kumta ruh ha ka hima Khasi jong ngi ngi ïatreilang kawei ka buit kawei ka bor ban pynneh halor ka synshar khadar kum ki trai tring. Ki balang bapher bapher ki ai nguh, ki ai ki synshar, ki ai ki jingbishar, ki ai kata ki jingïalam ki jingpyni ïa ki dak kiba bha ha ryngkat ki kyntien hok kyntien Blei ryngkat kata ka jingwan shane sha Ri Lum Khasi jong ngi ban hikai na kaba bha ban pynjanai kaba kham shisha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki balang ki ïeng na ka bynta ban pynjanai ïa ka hok long briew man briew. Te kumta ruh ka hima ka don ka hok ban ai ïa ka synshar khadar ha ka longbriew hynriew. Kine ki ar bynta, ka hima ka jong U Blei lyngba kita ka jingngeit ha la ka jong ka jong ka jingngeit ka jong kawei. Ka hima ka jong u briew da kane ka jingïadat kaba ngi ïalum ngi ïalam kumne. Ka hima ka jong U Blei ka don ha ryngkat ka seng sla ka seng duwan kaba ngi hap ban nguh ban dem lyngba ki kur lyngba ki jait lem ka hok ka jong phi ki khun ki hajar ïa kaba ngin ai ka pyntip ka pynsngew ba kata ka bneng kaba hajrong ka dei ka jong U Blei U Trai Kynrad. Kane ka khyndew kaba hatpian ka dei ka jong U Blei U Trai Kynrad. Kiei kiei kiba don ha ka spah jong kane ka pyrthei ka ri kaba ïeit jong ngi kaba ker sawdong sawkun kaba U Blei u la ai bynta ïa nga ïa phi. U Blei u ong nga buh ïa ba hajrong bad ba hatpian. Naduh kiba her, naduh kiba dem, naduh kiba par kiba ïaid, naduh kiba don ha ki um ki wah bad sha trai ka duriaw ba u la buh ha ki ar bynta kaba phi lah ban ïohi bad ïa kaba phim lah ban ïohi. Kumta u buh ïa ka lyer kaba long ka jingïada bad ka jingim jong nga jong phi kaba kordor tam tang ïa ba ngim lah ban ïohi. Kumta ngi ngeit ngi shaniah ba lyngba ka lyer kaba ngi duwai ïa U Blei Trai Kynrad kan ai ïa ka mynsiem kaba kordor ba ngin lah ban pynring mynsiem pan mynsiem ban long ka jingim ha ka kynja mynsiem ka jong ngi ba ngin lah ban ïaid ban ïeng kumne. Te kumta ruh ka hima ka ïeng na ka bynta ban ai ki synshar khadar ha la ki jong ki jong ki raid ki shnat raid lem bad ki shnong. Kyrpang ruh na ka bynta ki jingim ha ka longbriew manbriew ban tip phi ban ïada ïa kiei kiei kiba la don lypa ban burom phi ïa ki saw por ki saw samoi ki saw por ki saw bynta. Ka hima ka ai ruh ba phin nang ban ïada ïa ki sawdong ki sawkun ïa ka pyrthei ka mariang kaba ngi don. Ka mariang ka ai ïa phin nang ban ïada ïa ki jingthaw ba im ki buit bad ki khñiang namar ba dei ki jingthaw ba kyrpang ka jong U Blei. Ka hima ka ai ïa ki jingïada ka nguh ka dem na ka bynta ban nang phi kumno ban ïada ïa ki lum heh ki lum rit ïa ki khlaw ki btap ba ki don ki um bang ki um thiang ki um pohliew ki jingïar. Te kumta ruh ngi ïohi ba ka bor hima ka mana ba phim dei ruh ban pynjulor ïa ka mariang lyngba ki lyngdoh ki lyngsan ki myntri ki nongpeit ki nongkhih lem bad ki nongshong shnong lem bad ki rangbah shnong lem bad ki nongshong shnong ha poh ki raid lem bad ki sordar raid ki sordar shnong raid. Te kumta ruh haba ïohi kiei kiei kine nga ïohi ba dei lang ba kine ki hok ki jong ngi kaba la don lypa ka dei ka step na ka bynta ka ban ïada ha kane ka ri ba ïeit kaba ri ka ri ba ïeit kaba ri ka jong ngi kaba kyrpang. Kumba ngi ong ko ri Khasi ko ri ki blei ko ri Khasi ba shong pdeng pyrthei. Kumta nga pang lut nga pait ka mynsiem ban shu ïehnoh ïa kata. Dei lang ba ka niam raid ka niam shnong u phan u ryngkew u phan u raid u phan u shnong uba ngi lah ban pynmih ïa u blang u tyllai. Ngim lah ban shu wanrah ïa u blang u tyllai ban long kum ki jingkhawai. Em. U blang u tyllai u dei uta uba la mih khmat na ka dorbar kur, ne na ka dorbar shnong, ne na ka dorbar raid. Tang uta uba ïoh hok ïa u thiah u phan long raid phan long shnong, u long ma u, u nongpyntip, u nongpynsngew sha katei ka lei hima ka lei sima. Sha utei u leit Shillong shen Shillong ïa u Blei u la jied kyrpang na pdeng ki bynriew ïa u syiem bynriew ïa u syiem long bynriew uba U Blei u la jied ba un ai ka synshar khadar ha ka longbriew bynriew ha ka pyrthei bad ka ri Khasi kaba ïeit ki Blei. Te kumta synshar kaba lah ban shu wan bad ai ka jingsynshar kum ki raid na ka bynta ka jingbit jingbiang lyngba ka roi ka par lyngba kiei kiei ki development sorkar kiba pher pher ki wan halor ka kyrteng jong ki raid bad ki shnong. Hynrei ki raid ki bym don ha ka riti ka dustur, ki bym don la jong u phan raid phan shnong ban kynmaw ban burom ban pynneh ban pynsah ïa ka dei ti ki hok jong u mynbarim ban bastad uba la seng hok ïa ka thiah. Ka niam kur ka niam jait ka niam shnong ka niam raid kaba ai lyngba ka nguh ka dem ban neh ban skhem ka khyndew ka shyiap, ban neh ban skhem u pud u sam, ban ïoh ka shongsuk, ban ïoh ka shongshngaiñ, shongshngaiñ, ban ïoh ruh ka longbriew manbriew kaba biang. Kyrpang ruh na ka bynta ban sei lung sei sla ki phlang ki kymbat, ban biang ka ïew, ban biang ka dwar, ban biang ka pla, ban biang ka pdok, ban biang ka krung ka mon, ban biang ka krung ka diang, ban biang kata kaba miet kaba mynstep phi, ban biang ka thiah ka ruh, ban biang ka shang phi, ban ym khuslai, ban ym jynjar phi. Kumta u Nyngkong la seng ruh ha ka thie ka tip briew bad ka tip lieng, ka tip kur, ka tip khar. Te kumta ban pynshisha sha ka pyrthei ba ka hima ka jong ngi ka dang ai ka nguh ka dem kaba biang ban riewspah ha ka kamai kajih ka jong ki. Te kumta nga wan ban pynsngew sha phi lyngba ki department napoh ka elaka, lyngba i EM jong ka elaka, lem bad kine ki officer jong ka District Council ban record noh i, ban buh jingthoh noh i kino kita ki raid kiba ai ka riti ki dustur kaba biang, ka synshar khadar kaba biang, ban neh u pud u sam, ban biang ka khyndew ka shyiap, ban ïada ha ka longbriew manbriew. Khamtam ïa ka jaitbynriew kaba kyrpang kaba kheiñ jait na la ka kmie. Kumta ngi sngew sarong ba kine ki shnong raid hapoh ka Ri Mawlieh ki don ka riti ka dustur. Ki don ki raid shnong raid hapoh ka Ri Mawlieh ruh kiba don ha ba ka jingpeit jingkhmih jong kiba san ka Ri Mawlieh, tang ba kim don shuh ka riti ki dustur. Kim lah shuh ban ai ka jingïada ïa u pud u sam. Kim lah shuh ban ai ka jingïada lyngba ka nguh ka dem ïa phi ki longbriew kiba don hapoh ki raid ki shnong raid ki jong ki. Kyrpang namar ki khun ki hajar jong phi. Dei na ka liang jong nga u Lyngdoh, lyngba kane ki lad pathai khubor, nga ong ïa phi ki shnong raid kiba pher pher, kiba lah ban jer kyrteng. Hynrei nga tymmen, nga blau, nga khot nga wer, ko phi ki shnong raid kiba dei hok hapoh ka hima. Ka hima ka dang pyndep ïa ka nguh ka dem shisien shisnem lyngba ki riti ki hok ka jong phi. Ko phi ki shnong raid, lyngba kine ki blang ki tyllai hapoh ka jingïalam jong ki lyngdoh ki myntri ka Ri Mawlieh, nga sngewbha wad ki lad ki lynti kumno ban ai ka jingshngaiñ, kumno ban ïada na u khlieh u khriong, kumno ban pyntieng pynsmit ïa ki nongwei ki nongar kiba don hok ban shim bynta ha ka longkur ka longjaid, na ka mei longkur ka mei longjaid, ka nongkha ka nongkhwit ka nongpud. Te kumta ko phi ki shnong raid, sei noh la u jong ka hok ka jong phi, sei noh la ka bynta ka jong phi. Ka District Council u ka donkam ba kino kino ki shnong ki ban ri ïa ki riti dustur, kino kino ki raid ki shnong raid ba kin ri la ki jong ki hok. Kam jah, kam jngai, kam phet, ka don hapoh ka shnong ka raid ka jong phi. Tang ba ka shong ha phi bad ha nga bad ha ngi ruh baroh lang, kumno ba ngin wad ki lynti ba ngin ïoh ban pynpaw biang beiñ sha pyrthei ba ki raid ki dang riewspah, ki dang don ka jingtip briew tip Blei, ba ki dang don ka jingtip kur tip khar. Te kumta na ka liang jong nga, khnang ba ngan pynpaw pyrthei, kumba ong ïa phi sa shisien, ïohi ba ki raid kiba khlem don ka riti ka dustur, i nga pynban ym ban shun thom noh ïa ki thie kiba rit, ïa ki thie kiba rangli, kiba don ka riti ka dustur, kiba don la ka jong ka niam raid ka niam shnong ka jong ki. Hynrei phi ki raid kiba kham heh, kiba kham don ka bor, kiba kham don ka spah, ba ki kham don ruh kata ka jingtip, to ai u symboh pyrkhat, to ai ka ti kamon ka diang, bad ai lem ka jingïada ïa ki thie ki shnong raid kiba nang donkam ïa ki jingpynneh pynsah ïa ki matti jong ki longshuwa manshuwa, khnang ba ki longdien bad ki pateng jong ngi ki ban sa wan kin long kiba shngaiñ. To hadien kato ka jingïalang kaba lyngkot hangne ha kane ka madan, mynta pat ngin sakhi sa ïa ka jingaiti ïa kine ki blang na ka Raid Mawlieh kaba long kum ka kmie raid hangne, ha ryngkat bad ki 11 tylli ki shnat raid bapher bapher kiba la wan khnang kiba wanrah ïa ki blang. Bad ngin sakhi ïa kane ka jingaiti ym tang ki blang, hynrei kin aiti ruh ïa kine ki bhet ba ki ong kiba long kum ki jingai sngewbha kiba wanrah na la ki jong ki jong ki shnat raid, ha kaba kin aiti sha u lyngdoh jong ka Raid Mawlieh, bad na u lyngdoh ka Raid Mawlieh pat kan sa poi sha ka Hima Khyrim, sha ïing jong u Paiem hangtei hapoh Smit, na bynta ban pyndep pat ïa ka niam ka rukom kaban sa long ha ka 1 tarik bad ka 2 tarik u Naiwieng. Te mynta ngin sakhi ïa kane ka jingaiti ïa kine ki blang, bad kan ïaid nyngkong ka Raid Mawlieh bad kan bud ka Raid Wahkhen, nangta kin bud sa kiwei kiwei ki shnat raid kiba hap lang hapoh ka Raid Mawlieh. Te mynta kumne ngin sakhi ïa kane ka jingleh niam ha kaba u Lyngdoh un pdiang ïa kine ki blang bad kan don ruh ryngkat ka kyrkhu kyrdoh, ka duwai ka phirat haba shimti kine ki blang ki ban sa rah shatei shapoh ïing sad ïing sunan jong ka Hima Khyrim. Te mynta ngin sakhi ïa kane ka jingaiti kine ki blang. Te nga na ka liang jong nga kum u Lyngdoh, kumba la ïa sakhi lang ne, kumba la ai shithi ryngkat ka puruna, ryngkat u kyrwoh sha ki raid ryngkat ki shnat raid ba kin ïa pynkhreh pynkhrum la jong u Blang Tyllai ryngkat u Phet ba kin wan aiti sha u Lyngdoh. Kum ngi ju pyndep ïa ka niam kaba ju ïaleh shisien shisnem napoh ki raid, napoh ki shnong ki raid, ba kan pynpoi sha ki hima lyngba u Syiem ban ai ka jingkyrkhu kyrdoh. Te ngan khot shuwa mynta ïa u Raid Bakhraw, uta ki long u Raid Mawlieh uba don hapoh katei ka sad ka sunan. Te ka Raid Mawlieh ka long ka raid kmie ban btin ban ïalam phi ïa kine ki khun jong phi ki shnong raid. Te kumta phi kum u kmie kum u kpa uba long uba nongkha ïa kine ki khun ki jong phi. Te shuwa ban shim nga u Lyngdoh, te kaei kaba phi phin aiti ïa u jong u Blang Tyllai, kaei ka jingeh phi, kaei ka jingïakynduh ha ka synshar khadar, kaei ka jingïakynduh phi ha ka longbriew manbriew, bad kaei ka jingïakynduh phi ha ka jinglong jong ki saw por, ki saw aïom, ki saw samoi. Te nga kum u Lyngdoh ngan sngap khnang ba ngan ïoh ban ai ïa ka kyrwoh sha u Syiem hapoh ka tyngkong sad, shuwa ban pyndep ïa ka bujai ha khmat ka sad. Te kumta ai ïa phi. O Mawlieh. Khublei Lyngdoh. Khublei. Te Lyngdoh, Myntri ba la ïadon lang hangne ryngkat kine ki sordar. Te kumba phi la phah phi ka kyrwoh sha ngi ka Raid Mawlieh ba shisien shisnem ngin aiti ïa u Blang Tyllai uban poi sha katei ka khet ka bishar jong u Syiem jong ka hima jong ngi hang kaban long ha ka 1 tarik bad 2 tarik. Te ngi na ka liang jong ka Raid Mawlieh kaba long ka kmie raid ïa kine ki 11 tylli ki shnat raid, ngi ai kata ka jingkyrkhu kyrdoh kaba nyngkong duh ïa phi u Lyngdoh, ïa phi ki myntri kiba kit kiba bah, kiba lah ban pynsngew ka khubor sha ngi ki khun ki hajar jong ka raid ba ngin pynbiang ïa la u jong u Blang uban poi shatei sha ka khet ka duwan jong ka kñia ka khriam, ka jingleh niam leh rukom jong ka Hima Khyrim kaban sa long shen lashai bad lashisngi, kata ka 1 tarik, 2 tarik jong u bnai ba 11 ha u jong u snem 2003. Te na ka liang jong ka Raid, ko Lyngdoh, kumba phi la phah ïa u Blang Tyllai, ngi pynsngew ha kane ka por ba ki shnong kiba hap hapoh ka Raid Mawlieh kiba don hynriew shnong, naduh ka Laitkynsew, ka Pamlum, ka Mawkajem, ka Mawlieh, ka Laitlyting bad ka Ïewduh. Ha kane ka por ngi pynsngew ba kine baroh hynriew tylli ki shnong ki ïaid beit ki ïaid ryntih, ka synshar shnong, ka synshar raid, ka synshar ka khadar. Bad ngim don ruh kano kano ka jingpynwit na rum na neng, na mihngi na sepngi. Hynrei ngi don pat ïa kata ka kyntien kaba phi kum u Lyngdoh, phi kum ki myntri, shibit ynda nga la aiti ïa une u Blang Tyllai ba phin rah shatei sha katei ka hima, sha katei ka khet ka bishar jong ki Syiem, ba phin rah beit thik nangne shatei, khlem da phai dien, khlem da phai sha kamon sha kadiang. Te ha kane ka por hi, ko Lyngdoh, ngan poi noh sha kane ka jingaiti ïa une u Blang uban long uta u sakhi, uban long uta u nongbah ryndang, nongkit ïa ka eh ka shon, uban ïasaid ïa kino kino ki jingeh, ïa kino kino ki jingpynwit kiba wan na rum na neng. Uban long uta u nongbah ryndang ïa kano kano ka jingeh, uban pyni ïa kano kano ka dak ka shin kaba shai ha katei ka khet ka syndon kaban long lashai bad lashisngi ha katei ka khet ka duwan jong u Syiem hapoh ka Hima Khyrim. Te ha kane ka por shuwa ba ngan aiti ha phi Lyngdoh, une u Blang u long uba khuid uba sada, uba leh uba sada. Te ha ka sngi bishar, ha ka sngi ba une u Blang un dkut ka ryndang, un jaw ka snam, hangta un pyni ïa ka dak ka shin jong ka shongsuk ka shongsaiñ jong ngi ba don hynriew tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Raid Mawlieh. Bad ba un ai kata ka jingkyrkhu ïa ki kam ki jam, ka rep ka riang, ïa kino kino ki kam kiba ngi ki paid ki raiot ngi ïatrei ngi ïaktah hapoh ka Raid Mawlieh. Bad kumjuh ruh une u Blang un long u nongïalam uba ha khmat duh na kane ka Raid Mawlieh ïa kine ki 11 tylli ki shnat raid kiba hap hapoh ka synshar ka khadar ka jong phi uba san jong ka raid, ha phi u Lyngdoh jong ka raid bad ryngkat kine ki myntri jong ka Raid Mawlieh. Te ha kane ka por ngan aiti noh ïa une u Blang sha u Lyngdoh jong ka raid ba un pyndep ïa ka kamram kaba ngi na ka liang jong ka Raid Mawlieh ngi la pynkhreh. To ha kane ka por to shim ko Lyngdoh ïa une u Blang kumba phi la phah u kyrwoh ba ngi pynpoi, te mynta ngi la aiti ha phi. Sa shisien biang. Shim ko Lyngdoh. U rangbah u nongkitkam hapoh ka Raid ka shnong, uba ïoh phi ban aiti ïa une u Blang u tyllai Longlieh Longsada. Ka dei kaba la pynkhreh ryngkat jong ngi ki lyngdoh ki myntri hapoh ka Raid Mawlieh, ryngkat ki sordar shnong, ryngkat jong ki rangbah shnong, ban long ïa kawei ka buit kawei ka bor, ban long ïa kawei ka dak ka shin kaba bha. U Longlieh u Longsada u ïeng na ka bynta ka hima ka jong ngi kaba don la ki riti ki hok, ka hima ka jong ngi, ka hima ka jong ngi ka dang don la ka jong ka longkur ka longjait, ka hima ka dang don la ka jong ka nguh ka dem hapoh ki shnong ki thaw. Ko ka Longlieh ko Longsada hapoh ka Raid Mawlieh, te peit kein nga la sngap nga la sngew na kine ki nongpynïaid, ki nongsynshar, ki nongshong shnong, ki khun ki hajar hapoh kane ka Raid Mawlieh. Ka shnong Laitkynsew kaba don la ki jong ki pud ki sam kaba biang. Ka shnong Pomlum kaba don la ki jong ki pud ki sam kaba biang. Ka shnong Mawkachem kaba don la ki jong ki pud ki sam kaba biang. Ka shnong Mawlieh kaba don la ki jong ki pud ki sam kaba biang. Ka shnong Laiting Ïewduh ryngkat ka ri bam syiem kaban long kita ka ri kaban sah dak ha kaba bha na ka bynta ki khun ki hajar ban ïa im ban ïa long ban ïa trei ban ïa ktah. Ko Longlieh ko Longsada hapoh ka Raid Mawlieh, u kyrkhu to kyrpang ïa ki longkhraw ki longmyntri ki longsan ki mansan, naduh ki lyngdoh naduh ki myntri, naduh ki kur naduh ki jait. To kyrkhu to kyrdoh ba kin shait kin nang, kin stad ba kin shemphang, ban nang pynïaid ban nang pyntyllun lem bad ki thie ki shnat raid ki long ki khun jong ka Raid Mawlieh. Ba ngin ïoh ka sneng ka pyni ba kin sngap kin sngew kin peit kin kohnguh. Kyrpang ba kin ri ïa ki hok ki riti ki jong ki, ba kin ai ki jingïada ïa ki jong ki longkur ki longjait. Ko mei longkur ko mei longjait kaba don hapoh kane ka hima, hapoh kane ka Raid Mawlieh. Ko longkur ko longjait kaba don hapoh kane ki shnat raid baroh. Te peit te sngap te sngew te kynmaw te kyndit. La wan haba shai haba shit ka sngi, la wan haba shai haba shit kine ki sawdong ki sawkun. La sakhi ha ryngkat ki khun ki hajar ba ym don kano kano ka khih ka win, ba ym don kano kano ka kaja ka manja, ba ym don kano kano ka jingpynthut jingpynwit. Ko Raid Mawlieh, phi long ka kmie, phin ai ki synshar khadar kaba beit kaba ryntih kaba shong hok shong pdeng. Khlem don ka ñiew shilling ka ñiew ban beiñ. Ïa u duk u rangli, u tlot bor, u khraw bor, u Raid Mawlieh, lyngba u Lyngdoh, lyngba ki Longsan, lyngba ki Lyngdoh ki Myntri. Ko ka Raid. Phin sngap lem lada wan ka thie kaba ud ba nam ïa ki khun ki thie ki sngewtai. Mo, da peit la kha hok phi la ki jong ki khun. Ïoh ñiewbeiñ ban pynbeiñ phi kum kata. Ïoh don kaba wan pynban phi ka long spah ka long hajar. Ïoh peit phi uta uba heh uba khraw uba don halor kata ka spah pyrthei ka spah tyngka. Hei ho kum kata nym kiew baroh. Nym don kum kata ka beit spah ka beit rong. Ko basan ko baheh hapoh ka Raid Mawlieh. To ai ka synshar kaba khuid kaba suba. Lada don kino kino kaba thut kaba wit, kiba thaw stad kiba thaw nang, kiba thaw kacha thaw macha, phi don ka hok ban sneng ban pyni, phi don ka hok ban bom ban sympat da kaba khroh da kaba chlut da sympai ba kin ngeit. Ki don ki khun kiba khamtam, ki don ki khun kiba saitlah. Naduh ka synshar khadar haduh ka long bynriew ka bynriew, haduh ka long kur haduh ka long shnong ka long thaw. Hei kita kin kyndit kin kynmaw noh, kin kylla noh kaba mut bit step. Nym don ruh kum kata ka thaw pyrshah pyrshah wat ïa u kpa ïa u kmie. Hei da kyndit da kynmaw u kmie u kpa u dei nongkha u nongtip u nongpun, u nongpait u nongpdang. U bun kloi hi ruh ban ai lada phi duna lada phi shiteng. Dei to kynmaw ba phim dei ban ïaleh pyrshah ïa u kmie ïa u kpa. Hei long sang ba phin thaw stad thaw nang. Hei long stan long sang hi ruh ba phin don kum kata ka thaw ar thaw lai. Une u Lieh Long Sadar la sakhi une u khun u hajar bym don kata ka kad ka jot ka phra bym don ka khih. Hei kata ha ka long briew mon briew ka don hi kata ka saitlah ka saitstad don. Dei a to map lem ha ka long briew mon briew ung ïai biang. Ko Blei Trai Kynrad ma nga u Lyngdoh nga phai sha phi ki Blei. Lyngba ka long kur lyngba ka long jait. Ko phi ki Lyngdoh ki long san kiba la leit noh na ka ri kaba ïeit ki jong ngi. To kyndit to kynmaw na ka ri kaba phi shong ha ka ri kaba phi suk phi bha. Ryngkat U Blei Trai Kynrad ïa kane ka dei ka bynta kaba phi la seng ma phi. Kam dei kaba thaw stad thaw nang ma nga u Lyngdoh ma nga ma ngi ki Myntri. Kam dei kaba thaw ar thaw lai, kam dei ka mynnin, kam dei ka mynta. Hei ka dei ka pateng long briew mon briew. Pateng ki hajar pateng. Kane ka Raid Mawlieh ka nang heh ka nang san ka nang heh ka nang ktau. Ko sngi ko bnai ko sawdong ko sawpun, ko dieng ko siej ko khraw ko btap la u heh lum rit. Ba mih na phi ba la pun la kan ma phi ko umbang ko bishang ko poli. La sum ki khun la sum ki hajar la sait la pynkhuid. Ngi sait ngi khlaiñ ki krat ki khlaiñ ki mo. Ko lum heh ko lum rit to ai buiñ ai thing ma phi ban sei soh ban sei symbai. Ka thie ka bri ka thie ka bsa jong kane ka Raid Mawlieh ban biang ka thung ban biang ka tep. Ngi kiew ïew ngi kiew ïew ngi kiew duwar ngi kiew hi ki ïew sorkar ki ïew hima baroh. Te peit ko khun ko hajar to kyndit to kynmaw noh la ka hok. Ban ïew beiñ ban beiñ u long heh long san u long heh long beiñ u long doh myntri long kata ka hok ka bynta ka jong phi. Ba ngi long ki nongsynshar na ka bynta ban wanrah ïa ka jingbeit ka jingkhun. Mo te naduh mynta nga la shimti ïa u Langlieh u Langsada napoh kane ka shnong Mawlieh Raid Mawlieh. Ban btin ban ïalam ryngkat kine ki khun ki snat raid ryngkat nga u Lyngdoh ki Myntri ban pynpoi ha katei ka sad ka synon kaba ngin pynkiew ha ka tyngkong ha ka sad. Shuwa ban bujai ki Blei shuwa ban bujai ïa phi ba pynrung sha ka khop ka khyrdop ka duwan ha katei ka kynram kaba ngi rong nang ngi khrui ban hiar phi top ha ka khet ka duwan. Shuwa ban kut ka ryndang shuwa ban jaw ka snam. Hei phet noh ka mynsiem jaw ka snam sah ka doh ban ïoh u khun bynriew u wan bynriew ban ïa bam ïa bok ban ïa bynriew ban ïa shait ban ïa khlaiñ ki ban ïa biang ban ïa bit ki ban lait na ka shong lyngngoh ka sah lyngngoh ban lait na kata kaba ïong kaba ngit ki ban lait ka thie ki kynrad ka ur ka hap ban lait ka mynsaw ka mynsiem ban biang ban biang ki ban bit ki haba ïa ki da ka kjat ka mon ka kjat ka diang ban biang ki haba kam haba mareh ki ban biang haba kner ki haba shim ki ban biang ha ka mut ka pyrkhat ki ban ïohi ki da ka khmat kaba thaba kaba shai kaba phyrnai ïa kiei kiei ki long briew mon briew kaba khuid kaba suba. Hei halor kata ko khun ka hajar hapoh ka Raid Mawlieh wat shong lyngngoh wat sah lyngngoh. U syiem u kmie ryngkat u syiem sad ryngkat kiba khraw kiba tri la nguh la dem na ka bynta jong phi. Lei Shillong san Shillong uba don ha ka ïing bah ïing sad ïing synon un sngap un sngewlem ha kane ka sngi kaba khraw. Na ka nam ka kyrteng jong phi ko ni ko pa ko mei ïeit ko mei rat ko mei lyngkur ko mei lyngchait ki baroh kiba don hapoh ka shnong ka thaw. Ma phi ki long kñi ki long kong ba la sei ki ïeng ïa u heh u khraw, ki longkur ki longchait, kiba long kum ki kmie, kiba long kum ki kpa, ba long kum ki kmie, ba long kum ki samla, ba long kum ki hep barit, ba long kum ki thie ki khyllung, kiba dang par, kiba dang btin, kiba dang kdup ha ka kmie ba syaid. To nang khie krat, nang khie sdang, nang ïa shait ïa nang. Mo, hajar kyntien nga nguh nga dem ko Blei ko hok, shi kyntien ong phi, to long. Lai na poh ka Raid Mawlieh. Ko phi ki khun ki snat raid, kiba don hok, kiba don bynta. La ri la thum, la phi la ker la da phi la ka hok. La ri la tyngkai la tyngkon phi katne. Shisien shisnem ngi ju pynkynmaw sha ki hima. Dei u Rangbah u Langlieh u Langsada jong phi. Phim ju ïehnoh ruh. Phi ju pynkynmaw la jong ka hok jong phi. Ha la jong ka raid ka shnong ka jong phi. Te kumta hapoh ka Raid Mawlieh ki don kine ki snat raid kiba wanrah ïa ki blang tyllai, kiba ju pyndep ki shisien shisnem. Kumba u Syiem u Kmie ryngkat ka dorbar la buh ki ka sngi ka ïa. U Lyngdoh u Langsan la pynpoi u shithi u kyrwoh ryngkat purana sha phi. Ko Raid Wahkhen, shano ka hok jong phi? To wanrah la ïoh phi ïa u kyrwoh ryngkat purana. Shano u blang u tyllai ryngkat u bhet u jong phi? To wanrah ngin buh sha ka nguh ka dem ban ïa shait ïa kane, ïoh ïa ka synshar khadar. Doh Myntri, na ka liang ma ngi u Shan Raid, ngi nyngkong jong ka Shan Raid, hap Wahkhen. Ngi nyngkong ba hap ka jingpeit jingpeit ha phi u Raid Mawlieh, ba san ka Raid Mawlieh. Te ngi lai snem kynthih haduh mynta. Ha ka 30 tarik bnai October mo. Te ngi rah ïa une kum ka hok. Kumba ngi la dep ïoh ïa ka kyrwoh, kumba ngi dep ïoh ïa ka purana jong phi. Da une u Langlieh Langsada ryngkat u Lang u Tyllai. Ngi da ka dorbar raid, da ka dorbar shnong bad da ka komiti shnong, ngi la dep pynkhuid pynphong ka burom ka akor ryngkat ka niam ka rukom jong ki hima. Ban rah ma phi kum Lyngdoh kum Myntri tei ha ïing sat ïing syndon ha khmat jong i mei im pa im, nongpeit nongkhmih na bynta ïa ka ïit ka hima. Ngi na ka liang ka Shan Raid Wahkhen, ngi da une u blang u tyllai jong ngi. Shuwa ma ngi aiti shi symboh ktien ar symboh ktien, ngi kwah ban paw mat ma phi ba na ka liang jong ngi ïa ka eh ka khia ka shon jong ngi, ngi kyrpad ha khmat ma phi shuwa ban shim kti dieng kti ba une u blang jong ngi ban un ïasaid ïathew ba phin lah lem ïa ka angnud bad ïa ka ïa ka ba ka eh ba ngi angnud ïa ka Shan Raid Wahkhen nang ba ngin ïa bit ïa biang ïa ka long dien man dien ïa ka pateng ka pakit kaba lai shai lai shisngi kan shong suk shong shngaiñ ïa ka pateng ki mynnor kiba kin sa dang wan. Te na ka liang jong ngi ba ai ba une u blang jong ngi na ka Shan Raid Wahkhen ha ka sngi, ha ka miet sngi Umka, sngi Umka, ha ka miet shai bnai ba un dup put hok ka ryndang jong u ban hap ka khlieh ban jaw ka snam ha madan ha khlaw jong ka ïing sat ïing syndon ba un kyrkhu duwai ka mynsiem ka siem mynsiem rupa jong une u Langlieh Sada jong ngi ba un ïoh ma ngi ïa ka bit ka biang ïa ka long dien ka man dien ïa ka pateng ka pakit ïa ka lai shai lai shisngi. Ngi tang ita na ka la Shan Raid Wahkhen ngi aiti noh hi ha khmat ma phi. Khublei rangbah ba la mih khmat hapoh Shan Raid Wahkhen. La aiti phi ïa nga u Lyngdoh ïa une u Langlieh Langsada. Ym dei shu wanrah phi na madan na badiah. Ym dei phi ïohsngew phi na neng na rung. Ngi la ïoh hok la ban la ïoh bynta phi. La ïoh phi shithi ka khubor ryngkat ka shithi purana ryngkat kyrwoh. Nga u Lyngdoh. Te kumta la pynkhreh phi la ka jong ka hok bynta kaba shisien shisnem kim ju pynduh. Pynpoi u Langlieh Langsada ha tyngkong ka sar. Shuwa ban buh ïa katei ka jingkyrpad sha u Syiem u Kmie ryngkat u Baheh u Basan na ka bynta ban ai ka jingduwai sha phi ki Shan Raid. Te kumta ko Shan Raid Wahkhen, phi don na ka jong ka riti ki hok ha la ka jong ki shnong ha jong ka raid. Phi ju pyndep shisien shisnem ban pynkynmaw ïa la ka jong ka lei long raid long shnong jong phi ryngkat ka thie ka phan raid phan shnong jong phi. Ko Raid Wahkhen, to nang bit to nang biang phi. ha ki sawdong ki sawkun ki jong phi. Ko khun ko hajar hapoh ka raid Raid-Wahkhen. To shong suk, to shong bha, to ïalong, to ïaman, to ïaïaid, to ïarieng, to sharum shaneng da ka tip briew tip kyrteng. Ko khun ka hajar hapoh ka shnat Raid-Wahkhen. Peit to ïabiang ka bylla ka sngi ka trei ka ktah. Ha la i jong i jong i sap i pyrta ko leh. Ko shnat Raid-Wahkhen, ki thie ki pud ki jaka ki jong phi, kiba la don na ki jong ki hok, kaba u ñiew u kong u la buh halor ki jong ki jong ki pud ki jaka. Te peit ki, ngi ju wan ban ïakren na kiwei ki por ha kiwei ki por. Lada don ka eh, lada don ka shon, ka ryngkat u Lyngdoh, ka ryngkat ki myntri, ryngkat u Syiem. Te kumta ruh, katba ngi lah ngin pyrshang na ka bynta ban ai ka synshar kaba long hok long bteng, ban ruh ban pyllait na ka jingeh ka jong phi, khnang ba ki khun ki hajar jong phi kin shong suk kin shong bha, kin ïaroi kin ïamon. Ko shnat Raid-Wahkhen, ka bri kaba sah phi don, to nang ïa sei lung, to nang ïa sei sla, U Blang u kymbat jong phi. To nang kiew ïeng, to nang kiew hapoh ïew, to nang kiew hapoh ar. To nang kiew ha ïew sorkar, to nang ïew, to kiew ha ïew hima. To ïalum, to ïalang, ka spah ka mynsiem, ka spah ka pyrthei. Ban ïoh phi ka jingstad ka jingshah. Ko shnat Raid-Wahkhen, to pynmih ïa u nong ïa u die u stad kot jong phi, lyngba ki thie ki dorbar sla ka jong phi. Ko shnat Raid-Wahkhen, to ïa pynmih u stad u nang jong phi, ban rah ki shithi ki khubor sha u basan, sha u syiem, sha bor ka hima, lyngba ka bor sorkar, lyngba ka sipsip. Ban ai ki synshar ka long treng na ka bynta. Ban ym don kino kino kiba wei pat ban naneng na rung. Ki thie ki aiñ ri them ri thor, ki aiñ sorkar ban tap rup noh ïa ka hok ka bynta jong phi shnat Raid. Kumta une u Langlieh u Langsada, kiew u top ha ka khet ka duwan. Ko Langlieh Langsada, shuwa ban kut ka snam, shuwa ban kut ka ryndang, shuwa ban jaw ka snam, to da ïasaid, to kynmaw. Khlem phah thylli, khlem phah suda. Khlem sngap mynthi, khlem sngap myntheiñ. Ïa ong mo mo nga leit ngoh, nga ngoh. Ngi leit hangtei tang ban long ka tang ka bam khawai. Shuwa em ho la ïoh na mynta mo. Te kynmaw. Ma me ïa poh ka raid, shnat Raid-Wahkhen. Ban ïasaid lem ïa ka jingeh jong ki khun ki hajar mo. Te kynmaw i. Nangne shakhmat ïa kaei kaba ngi mih kular. Da kut hok ryndang, jaw ka snam. Phet ka mynsiem, sah ka doh. Ban ïa bam u khun hajar, ban ïa bok ïa rngiew, ban ïa shait ïa nang, ïa roi ïa man. Mo, ban lait na kano kano ka shayong ka shangit, ka thih lyngngoh ka sah lyngngoh. To kynmaw ki ïeng. Ko Raid-Wahkhen, ïeng joit naduh mynta haduh ha ka sngi ka song. Phin roi. Hapoh kine ki Raid Mawlieh khatwei kine ki khun Wahkhen la ai jubab, la shim, la aiti, la shim. Poi sha phi ki shnat Raid Nongkhlieh. Ko Raid Nongkhlieh. Shnat la hok bynta ka jong phi. La ai shithi ryngkat u purna, ryngkat u purwa, u purna, u purna, u purna. Ko Raid Wahkhen. Shnat ko Raid Nongkhlieh. Na ka liang ngi ka Raid Nongkhlieh. Te na ka liang ma phi ki myntri ki Lyngdoh, ki nongpynbeit na katei ki shnat Raid hapoh ka Raid Nongkhlieh. To shim da kaba tip briew kaba tip Blei. To sdang to kraw, to kdew to pynjih, na ka liang ma phi ïoh na katei ka pyrkhat ka seiñdur kaba heh, ka mut ka mang kaba heh, ba ïa ryngtih ha ryngkat ki nong ki sipai, ki song barit ki song bha. Ai phi ka duwai ka dukan. Ai phi ka nguh ka dem. Oi. Shano ka hok ka bynta jong phi? La ai purana ryngkat ka hok. Oi, bukan lai ryngkat. Yo, tau kolam, yo, telang perwo. Kolam, te kuat. Kumno phi sngap, kumno phi long synshar khadar? Synshar khadar te ka biang bha. Ka biang bha. Ka biang bha. Kane ka dei ka report kaba la sing sla sing duwan, kaba don ka niam hapoh sla, la kiew hapoh ka. Te kumta, ka sla ruh ka don, ka kot ruh ka don. Ka biang lut. Ka phi, ka Raid Nongkhnum, ka dei ka biang lut, ka lut, ka dur ka dang, ka niam ka niam. Ai ka dak kaba bha, na ka bynta ka jingsynshar ka bynta ïa baroh ki lympung ki lyngkot, naduh ki shnong, haduh ki raid, haduh ki mat, haduh ka ri, haduh ka ri, ba ïa. Te mynta ka la poi artat sha kaba kut jong kane ka jingaiti ïa kine ki balang sha u Lyngdoh jong ka Raid Mawlieh. Te kumba ngi la batai kham shakhmat, mynne ka jingaiti ki balang ka la sdang nyngkong nangne. Kane ka dei ka Raid Mawlieh kaba long kum ka kmie. Nangta ka bud sa kane hangne ka dei ka shnat Raid Wahkhen. Nangta ngi poi hangne, kane ka dei ka shnat Raid Nongkhlieh, ka shnat Raid Nongkhlieh, ka shnat Raid Nongblai, nangta ka shnat Raid Mawja, ka shnat Raid Mawlam, nangta kane ka dei ka shnat Raid Nongsken, kane bad ryngkat une u balang hangne. Nangta katei hangtei ka dei ka shnat Raid Ting Nongsohphan. Bad katei ka dei ka Raid Nashian, ka Raid Nashian, ka Raid Pyrjat, ka Raid Shatwiat. Bad hangtai haba ïeng Lyngdoh ka don ka shnat Raid Ri Hynriewkur. Te kine ki dei kita ki 11 tylli ki shnat raid ha ryngkat katei ka Raid Mawlieh kaba long kum ka kmie. Bad kine ki don 12 tylli kine ki balang. Bad nangne kin sa leit rah bad shatei shapoh Hima Khyrim. Te mynta shuwa ban kut, ynda la dep lut kane, ngin ïakren pat bad u Lyngdoh jong ka Raid Mawlieh uban kham batai lehse katto katne balei ki pynlong ïa kane ka lehniam ka lehrukom. Te mynta kumne ngin sa ïoh ban ïakren bad u Lyngdoh jong ka Raid Mawlieh. Mynta ngin ïoh ban ïakren bad i Lyngdoh jong ka Raid Mawlieh, in batai khyndiat ïa ngi shaphang kane ka jinglehniam kaba la pyndep mynta ka sngi hangne hapoh shnong Mawlieh, kaba dei kaba hap hi hapoh ka Raid Mawlieh. Te Lyngdoh, phi lah ban batai lyngkot khyndiat balei phi pynlong ïa kane ka jingwanrah ïa kine ki balang lyngba ka Raid Mawlieh kaba long kum ka kmie bad 11 tylli ki shnat raid kiba wan lang ha kajuh kane ka sngi ban aiti kine ki balang sha phi ryngkat ki tyllai bad ki bhet. Khublei shibun na ka bynta ka burom jong phi ki lad pathai khubor kaba phi ïa don bynta lang ha kane ka janmiet kaba mynta. Naduh shiteng sngi phi la wan. Te kane ka jingpynlong ïa kane ka program ban long kum ka jingshimti, kum ka jingaiti bad ka jingshimti ïa ki balang ki tyllai ryngkat u bhet, ka dei kaba la ju don naduh ki por ki longshuwa mynshuwa jong ngi. Te ha ki por kaba mynshuwa ka ju dei hi kane ka Mawlieh ka headquarter jong ki basan ka Raid Mawlieh, kiba ai ruh ïa ka lum ka lang, ka sneng ka hikai, ka synshar ka bishar halor ka jingdonkam jong ki raid bad ki shnat raid. Te ki por ki ïaid ki tyllun, namar ba ka jingshitom ha ka leit ka wan, ka jingshitom ha ka lynti ka syngkien. Te kumta la shim noh ki ïa u balang u tyllai hangtei hapoh Smit. Shuwa ban pyndep ïa ka lehniam ka lehrukom, naduh ba la dep pynriew ïa ka bom ka ksing, naduh ba la dep pynriew ïa ka thei ka tang ot ka tang muri, naduh ba la dep suit i hapoh utei u resort jong ka sad, hapoh utei u sawkher u Lai Lyngdoh. Te hadien ba la dep buh sngi ïa ka lehniam, te kumta ngi ap kine ïa ka por kaba na ka liang u Syiem Sad, u Syiem Rangbah, bad na ka liang ka office jong u Syiem lyngba ki Dholia kin pyndep pynbiang ïa kata u kyrwoh ban phah sha ki khlieh nongsynshar lyngba kita ki lyngdoh ki myntri ban pynbit pynbiang, kin ai ki shithi ki khubor sha ki shnat raid ban wanrah ki u balang u tyllai. Te kumta ha ka jingpeit jong nga mynshuwa nga ïohi ba ki wan ïalam ïa u balang u tyllai hangtei hapoh ka sad. Da ki shu wanlam hi kin tei khlem don ban ïathir ban ïathai. Ïohi ba mih shibun ka jingba slem ha ban pyndep ïa ka lehniam. Te kaba nyngkong ka long ba ynda la wanrah ki ïa u blang u tyllai ngate, teng teng u don u briew uba la wan mih tang u bhet khlem u blang u tyllai. Don teng teng la wanrah ki tang ïa u blang u tyllai, ïehnoh ki ïa uta u bhet. U bhet u dei u bynta uban pyni sha u syiem u kmie bad sha ka pyrthei bad sha ka dorbar jong ki bakhraw ba ka lehniam ka lehrukom ka long kaba biang. Na ka bynta la sei lung la sei symbai, la biang ka ïew ka dwar jong ki na dong ha dong, ki aïom ksiar ïa u rupa ki la biang ba ki ai nguh ïa U Blei tre kyndat lyngba u syiem u kmie ba ai ka jingduwai la biang kata ka jingthung jingtep baroh khoit. Te u blang u long na ka kyrkhu kyrdoh ban long ka longbriew ban briew kaba biang, khamtam ban ïatip ïa kata ka longkur ka longjait. Te hadien ba la aiti ïa u blang, don ba na ka liang jong kita ki sordar lane ki rangbah kiba mihkhmat ban wanrah ïa u blang u tyllai. Teng teng ha ka jinglong briew bym lah shuh ban long ban pynshai. Don baroh ba ha ka por ban aiti ki ïa u blang ki la ai. Ha ka por ba aiti ïa u bhet, teng teng ki shu wanrah ïa u bhet tang kum ka rukom. Ki sei na pla, teng teng ki bat ha kti, ki wanrah ki ong une u bhet. Une u bhet u long u sakhi na poh ka raid ka jong ngi ba la ïoh ïa ka jingkyrkhu. Te nga sngewthuh nga ba halor kata ka bym biang. Te lada jia ba ki shu sei na kata ka kti lane na ka pla kiba shu kieng tang shi kham, nga sngew ba kata ka jingkyrkhu kan leit tang sha utai. Don teng teng ki shu thied noh na ïew. Don teng teng shu thied noh na no no ha ka jingkyrkieh. Te kata nga sngewthuh ba kam lah ban biang ha kata ka bynrung sha ka duwan hapoh ka niam. U bhet uban pynrung sha ka niam dei ka jingshim bynta da ki khun ki hajar, kaba shi kham ar kham u symboh u symbai, kaban ai ki sha u syiem kum ka dak ka jingkyrkhu ba la biang. Te hadien ba la ïohi nga ba kata ka jingshimti ïa u blang u tyllai hangtei hapoh ka poh ka sad, nga na ka liang jong nga u Lyngdoh nga don kaei kaei ka jingtip lem. Ba ki khun ki hajar kim tip kaei ka lehniam, kaei kata ka pomblang syiem. Nga sngew ba ka jingpomblang syiem dei tang kiti ki nongleit aiti blang. Teng teng hapoh ka shnong kim ïoh tip kata ka lehniam u syiem, shu sawa shaneng sharum shu ïohi ka notice. Hynrei ban pyrta ki hapoh ka shnong hapoh ka raid kam ju don. Ka jinglum jinglang ban ïadon bynta ki khun ki hajar kam ju don. Te nga sngew ba ynda don ka por ba ki kyndit, o ka pomblang syiem lano, o ki ong la dep. Namar bym don ka jingpyntip pynsngew ïa la ka jong ki khun ki hajar. Te uta u symboh u symbai ba ki ai ruh ki kwah ban ai, hynrei ym don ba lum ba kynshew. Te kumta ha ka jingpeit jingkhmih jong nga na ka por ka por la sngewdei nga shuwa ban poi sha katei ka sad ka sunon, shuwa ban poi sha katei ka duwan hapoh ka sad, shuwa ban bujai ïa u blang ban pynrung shapoh ka kyndram blang. Te hangtei ka don ka jingïathai, ka jingïathaiñ. Uwei u nongsynshar ha dei uwei pat u ïa pyni la ki jong ki nia. Kaba u Lyngdoh ruh teng teng don ka por ba um lah shuh ban bishar ha kata ka por. Namar aïu? Ba ki jngai, u nongsynshar teng teng ki Lyngdoh ki myntri jngai ki da ki khun ki hajar. Shu ïakynduh tang shisien shisnem ha ka por pomblang. Ka jingsahnud jong u khun u hajar, ki jingsahnud ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar raid. Kaei kaba ka kwah ki ban ïathuh ban ujor sha u syiem, ym ïoh lad. Ïoh lad tang ha kata ka por ban leit bujai blang. Da poi hangtei da ka jingdom bad ka jingbitar kaba kin ïakren. Te kumta ka lah ban ktah ïa ka por. Ka por jong ka niam kaba buh ïa ka por hangtei ka long kaei kaba ym ïaid beit ïaid ryntih ruh. Ka long ka pynslem ïa ki nongshim bynta hapoh ka niam. Te kumta na ka liang jong nga ban ïaid beit ka niam ban kham pynkloi ïa ki nongïashim bynta. Khamtam ha ka por tlang ka por dei thah kumne. U nongpyndep ïa ka niam da ki sohblei ka long ngin ap da ka 4 kynta 5 kynta ban wan pynpoi ïa ki blang hapoh ka duwan ka bam por than. Ïohi ba ki jingdei thah kine ki snem lei ba mynta nga ïohi ba ngi hap pynbiang noh da ki jingkup ki jingphong ïa ki nongshim bynta ka dorbar sla. Ïa ka lehniam dorbar sla ngi ai sa ki jingkup jingphong ïa ki, ngi ai sa kine ki blanket ïa ki ban pynphong namar ba slem ban pynpoi ïa u blang napoh duwan, napoh ka kyndram blang shapoh ka duwan. Te kaei ka bynta pat kaban bud hadien ba phi la shimti kine ki blang, te ngi sngewthuh phin leit rah shatei shapoh Hima Khyrim sha ïing sad ïing sunon. Te lano pat kata kan jia ba phin leit aiti namar 1 tarik bad 2 tarik ka la jia kata ka jingleh niam bad ka shad ka kmen hangtei. Te hadien ba ngi la shimti ka dei ka lashai, ki ïewduh, ka dei ka shimti u blang. Da miet, ha ka miet ïewduh, ka shuwa ban shai ka pyrthei, shuwa ban shai ka ïew lyngka. Ha ka por 2 baje i shimti ïa ki blang hapoh ka tyngkong ïing sad. Kata ki ong kata ka bujai blang. Te kata ka bujai blang kein ka don kata ka jingïashai. Lada kino kino ki raid ki shna raid kim biang ïa ka lynti ba kin wanrah ïa u blang tyllai. Don ngi hap pynphai noh. Ngi hap pynphai noh ïa ki blang lada ka lynti kam shah. Dei na kata ka daw ba ngi sa pynlong kumne na ka bynta jong nga u Lyngdoh ban kitkhlieh, ban shim da ka jingkitkhlieh hapoh la ka jong ka jong ki ka raid bakhraw ban wanrah ïa ki blang ki tyllai hangne ba ngin ïathir ngin ïathai shuwa hangne. Halor kaei kaei ka shon kaba ïadei bad ka synshar khadar. Da kino kino ki bym beit ki lynti, ki lynti ki jong ki ruh ngin pynbeit beit shuwa hangne. Don na ka liang jong ka raid kaba mihkhmat da ki kur. Don na ka liang jong ka kur kaba lah ban mihkhmat hi da ka kur. Te ki bynta kaba long ha ka juk ba mynta kumba batai nga na khmat mynne, kaba ong ba don ki raid kaba shu long tang kum ki raid synshar, ki bym don shuh ha ka niam. Te hynrei ka hima ryngkat ki bakhraw batri, ki lyngdoh ki lyngsan, ki ai ka nguh ka dem na ka bynta jong ki. Te kumta nga ïohi ba kine ki raid kiba don hangne ki dei ki raid kiba don ki riti dustur. Hynrei nga kyrmen ruh ba ryngkat da ka jingsngewthuh jingmut bad ba ki dei ban tieng ïa ka jong ka hok. Ki dei ban tieng ïa U Blei u Nongbuh Nongthaw. Ki dei ban burom la u ñiew u kong jong ki. Ki dei ban phai biang sha ka hok, ban wanrah biang ïa ka jingduna jong ki blang hangne. Hangne ngi don 11 tylli ki shna raid. 12 raid ki ong ka 12 blang ka mut kawei ka raid kmie ka dei ka raid Mawlieh. Te ryngkat bad ki 11 tylli ki shna raid ki ong kata ka 12 blang. Te hynrei hapoh ki shna raid ki jong ngi baroh ki don 15 raid. Te kine ki ha ka sngi ba leh niam shatei shapoh Smit pat kine ki shna raid baroh khoit ki hap ne em ban wan mihkhmat lang ryngkat bad phi u Lyngdoh ne hadien ba ki aiti ïa kine ki blang ki tyllai ki bahet phin hap leit hi tang ma phi ruh ka la biang. Khublei shibun ïa kata ka jingkylli jong phi. Te hangne ngin ïashai. Te naduh te ki por kiba ha khmat shuwa jong nga. Teng teng ïa ki blang ki tyllai jong ki hynte ruh. Don teng teng lada ngi khot ïa ki kim ju wan. Kumba shu wan aiti ïa u blang ki ïeh noh baroh hynte. Ka shim jingeh kaba ong ïa phi lada hangtei ki sordar lane ki nongsynshar raid synshar shnong kim wan mihkhmat hangtei. Mano ban shim ïa u blang tyllai jong ki? Nga u Lyngdoh nga dei tang u nongbujai blang bad u nongpyndep ïa ka niam. Hynrei na ki por ka por nga long tang kum u nongsharai blang. Kata pat ka long kaei kaei kaba lehraiñ ïa ki. Te na kata ka daw ba long nga hi ong ba lada phi ki sordar raid, ki sordar shna raid, ki rangbah shnong, ki nongkitkam shnong ba phi wan lum wan lang hi la ka jong ka hok ka bynta phi. Lada nga shisha la dep pom ïa u blang u tyllai jong phi, phin ïeh madan ïeh madiah, ka long ka sngewsih ïa U Blei u Nongbuh Nongthaw. Te na kata ka daw nga khot nga wer ïa ki sordar ba ynda ngi la dep lum dep lang nangne ruh man ka por ngi la rong mynta dei ka sien kaba san. Ka sien kaba san ngi ba pyndep nyngkong mynshuwa ha Pumlum, kaba ar ha Pumlum, kaba lai hangne, kaba saw hangne, kane dei kaba san. Te kumta ruh hadien ba la dep lum dep lang ïa hangne kine ki blang tyllai, te u Lyngdoh un sa kit noh ïa u blang mynta hi. Te ngin pynbit pynbiang hangtei, ka don ka kyndram blang kaba ngi la set kyrpang ïa ki. Ngi la buh hi ruh da ka kum kata ka dak ba uta u blang u jong phi, naduh u blang jong u Wahkhen, u blang jong u Nongkhlieng, u blang jong u Nongblai, u blang jong u Mawcha, u blang jong u Mawlam, u blang jong u Nongshken, u blang jong u Nashaiñ, hei lynti Nashophan, u blang jong u Nashaiñ, u Pyrjat, u blang jong uta u Shatwiat, u blang jong uta u Raid Dukur, ki dei ban don ki dak kaba biang. Kitei ki blang ngi ïoh la pyndep ïa bha ïa nane na dong ha dong. Da poi ha ka miet ban pyndep pynbiang ïa ka niam ka rukom jong ki, kim ju slem. Tang shu khot ko Mawlieh, ki la poi hi ki blang hapoh duwan. Ngi sngewthuh ba ka pynstet bha ïa ki nongpyndep ïa ka niam hangtei. Te nga kyrmen ruh ba hapoh ka hynriew raid hynriew lyngdoh jong ngi baroh kin leh lem ïa kane ka bynta ka jong ngi. Te ngim lah ban ong mynta namar nga dei u lyngdoh hapoh i basan ka Raid Mawlieh, nga u lyngdoh jingïalam jong nga ryngkat ki myntri. Ngi ïa kane ïa ka kam ngi ïai bteng nangne shakhmat. Sa kawei ruh phin nang i hangne kino ki raid kiba kam raid ki dei kiba don ka niam ryngkat ka synshar khadar. Kine ki niam ka jong ki hangne ki long ka jingïada ban kyrkhu kyrpang ïa ka longbriew manbriew, kum ong ïa phi, ka jingdawa jong ngi mynta ban skhem u pud u sam, ban biang ka khyndew khyiap. Ïohi ba mynta ba ha ki border ka jong ngi, ïohi nga ba ki la klet noh imat ba ki raid ka jong ngi ki don ka niam ka rukom. Tang ba nga buh ka jingmana, kino kino ki raid ka jong ngi, phi Phim lah ban shu ktah ïa ka khyndew da ki bor kiba nabar khlem tip ki nongsynshar raid, khlem tip ki nongsynshar shnong. Balei khlem don kano kano ka agreement kaba biang ban shu shim mano mano ba dei ka khyndew jong nga ban shu ai bor sha kino kino ki bynta kiba nabar. Kata ka buh lypa ka jingmana. Ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar kur, ki nongsynshar raid ki dei ban wan ha khmat. Khlem tip ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar raid, lem ki kur, ki khyndew kur. Da ka jingtip lang hi kaba shai ha ka dorbar jong ka raid, ha ka dorbar jong ka shnong, lem ka dorbar kiba khraw, lem ka dorbar u Syiem. Ka long nga la buh lypa nga, ym long. Ym long ban leh ïa kane ka kam. Namar nga ong, to ngin burom lang ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba dang kyrpang. Ngi dang burom ïa ka khyndew shyiap bad ngi dang don ruh ka jinghiar pateng. Ngi dang don hiar pateng. Ngi sngewkmen ba ka jaitbynriew jong ngi kaba dang ai ka jinghiar pateng ïa ka khyndew shyiap, ngi ai katba ïa kot, katba ïa kot lang. Bad ngi dang pyrkhat ruh ïa ka generation kaban sa wan, wat ïa ki khun ki ksiew ngi dang pyrkhat lang. Te kumta nga buh ïa ki bor ki sorkar, naduh ki central government, naduh ki state government, wat haduh ki council, ba ngin ïatrei lang ïa kane ka kam. Ngi donkam ïa ki development, ngi donkam ïa ki roi ka par, tang ba ki dei ban wan da ka lynti. Te kumta kane kaba don hangne nga ong nga, dei tang kita ki raid kiba don ka jingkitkhlieh ba ka niam ryngkat ka synshar khadar. Te nga sngewthuh ba kumba ong biang nga mynta hangne, kine ki 12 ki dei kaba don ka riti ka dustur. Nga kyrpad ïa ki bor kiba halor ba kin ithuh lem, ba kin nang ai lem ka jingïatrei lang bad kine ki raid, ha ka dok ka Raid Mawlieh haduh kine ki shnat raid, na ka bynta ka synshar khadar ryngkat ka bit ka biang ki khun ki hajar, naduh kiei kiei kiba long ka bit ka biang, khamtam ha ka roi ka par, ngin ai ka jinglynti kaba khnang ba ki pateng jong ngi kin shngaiñ kein. Kumta kein nga pynlong ïa kane ka program ban aiti shimti ka long ba phin ïohi kein kine. Kim lah ban ong ban shu wanrah hangne ba ngi dei ki raid ban shu wanrah hangne. Lada shu wanrah kine khlem don u phan raid kim lah. Khlem don kita ki jingïatiemlep na ki kur, na ki jait, na ki shnong, na ka raid, kim lah ban shu wanrah hangne. Ki wanrah hangne dei tang kiba don da kita ki riti ki dustur kaba une u kong jong nga jong phi u la dep buh bynta. Ka dei jong nga jong phi nang pynjanai. Kumta kein na ka liang jong nga, nga ai khublei biang shisien, khamtam mynne ka komiti aiti bad shimti blang da ka jingkyrshan lem jong kine ki shnong, ki rangbah shnong, ki sordar shnong, ki sordar shnong raid, lem bad phi ki lad pathai khubor ban buh ki record kaba bha na ka bynta kaba ban shngaiñ ïa la sha sngi. Buh ki report, ki report kaba ngi buh hangne, kum kata ka report ka long ba wat ong ba ki jaitbynriew jong ngi ki bym don jingthoh. Lada ong ba jaitbynriew jong ngi ki don jingthoh, te long kaei kaei ka bym lano pat ngin pynlong. Te kyrmen ruh ba ka mynta ka dei kaei kaei ka jingkitkhlieh kiwei pa kiwei. Ngi kyrmen ba ki sordar ha la ki raid jong ki kin leh ïa kaba donkam na ka bynta ban buh noh ki jingthoh ki record kaba kham bha. Ngim long shuh ki jaitbynriew ki ban shu kren tang da ka ktien. Te kumta kane ka dei ka dorbar sla ba ngin sa pynkiew ha ka kot lyngba ka record kaba bha. Te khublei shibun. Khublei shibun Lyngdoh ïa ka por ba kordor jong phi. To, kumta ngi la ïoh ban ïakren bad u Lyngdoh ba la batai haba ïadei bad kane ka raid Mawlieh bad kine ki 12 tylli ki shnat raid kiba la pyndep ïa kane ka jingwan aiti ïa ki blang, ki tyllai bad ki bhet kiban sa rah shatei shapoh Hima Khyrim hangtei hapoh ïing sad ïing sunon kaba don ha Smit. Te nangne kin rah ïa kine ki blang bad kin sa pyndep pat ïa kata ka bujai blang hangtei hapoh ïing sad ïing sunon hashwa ban pyndep ïa ka pom blang lyngka. Te na bynta jong u Nongsaiñ Hima ngi ai khublei ïa phi ba phi la ïaishah bad ngi ban peit ïa kane ka khubor kaba lehse kane ka raid Mawlieh kaba ka leh kan dei kaba kham pher na kiwei pat ki raid bad ki shnat raid ha kiwei ki bynta kiba hap hapoh ka Hima Khyrim. Te sa shisien ngi ai khublei ïa phi ba phi la ïaishah bad ngi. Khublei shibun bad da kane ngin pynkut noh ïa kane ka khubor. Khublei shibun.